Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kalavrakhi yagajingdap arbhosnem jangka right to information RTI Act ha Congress Bhawan Shillong ha gaba working president uba Manuel Badwar ula ai jingkren shakilat pathai khubor uba Badwar ula ong baka RTI Act kabalawan ra ada ke Sarkar Congress House nem Arhajar San kadaiban aibor sya upait ba banyo jingtip halor ki kam Sarkar Henry Hadin ke jingwan ke Sarkar BJP House nem Arhajar Khatsau ladon shibun ke jingpen kela ke bla pendunai kabor jong ka RTI Ulong ru ba ke Digital Personal Data Protection Act 2023 kala penkhya ya ke jingyo jingtip pat ba namar kitnat Sarkar kila ban kentat ban ai jingtip da ke ba ong ba kadai personal data ke MPCC kedawa na ke Sarkar kami badai ban penkelab yang ya ke RTI Amendment 2019 bad ke Data Protection Act 2023 kenang ban penne ya ke jing snowboard jeng upat ba ha ke sensyar pat ba Bantun kan mau mai pat ba kala menen khat atari u bana Oktober tetap arpus nem ka papas ya ka Rights to Information Act RTI teh kita ki arpus nem ba kala yan ka UPA government hatu por bagi pas ni ka bil ka leadership di Congress ka penmi ya ni ka act mende ba kuno no ka dai tang ba ban ai lat ikipat ba nang ba ka governance mo ka ta sensyar ka kadar kanya ka kun padai but kipat ba ki don ka hop ba kin tip ke ka Sarkar penungkam ki pisah ki pilan ki bopel ki project iu ki de nang ba kipat ba ki na ban pan na ka Sarkar ki bopel ki ba penyan hindai la da kipat pat ya ta ka ag ka bala pas na ka UPA suki ka nang ni usnem ni kwa man sutu i pa ba ka dai ko be yo na ki ak ba khan ba da shu khen hi na ka liang ma chong pa ba kan te suki matang i pa ba ha ka ni ka sen cha jong ka UPA au jong ka ni ka NDA government mo jong BJP na du ara ja khat sao te ki la pon ba ki pa ki la pen phe ka we na ki ba pen phe ka dai how to usna ma khat ara ja khat khandai ka amendment ba ki le ya ka ak how ada kandai kaba let's see ki commissioners ki babat ki ni ka department ni ka bacu ono babat ya ka bor mo man penyat ni kila pen per ka tenure jum ki ru kam dei shu to ka sansnam namar por basna ni kong por ba pas ka Sarkar Congress ki ong ba ka di banong kan kam dei shu ban per palat naka election commission te kala de long kum jo means ki yo bor ba kala long autonomous in nature ke ndai kan ka BJP pat imat bakatien na kum no kal penni kita ki amendment sa kata ko kom ka ba let's say ka pentrat ya ki commissioner ka tulor ru ka sio no ka Sarkar wat ka state level ko long jo hang tapal ka tenir jo ki commissioner kam de shu ta ka sanction ki jiet maki la no ban weng ki jiet maki la no ban thap i batmai ki jiet maki konon lo te ka shu pentlat bor kala pentlat bor si bon ni gen ban shu ong no ya ka ni ka commission kanang ba kim se ba kiting ba yo sei ki corruption ki bokher the house nem Arhajar Arfulai sa shi sin men par ki amen the public amen ni Arhajar Arfulai permi kita ka Digital Personal and Data Protection Actแต่หากทุกการแอคเราจะฟิปุลีพาเราทางเงียบเป็ดคำยันยอดคำบุญมันเป็ดคำเป็นเนี่ยทุกการแอคก็ทุกการแอครูปการเป็นตลอดภายในสิทธิเซนต์นามัดลาดาดันมนุษย์แบบไฟเลยกับ RTI คำตั้มมันองบันเซย์กี่ information กี่ละบุญกี่ heading กี่บลายเป็นกลาโนบกี่เด็กกี่ personal meaning มันกำมันเนี่ยทุกคำเป็นเนี่ยตั้งหลักชูองบันดี personal กุมนูกี่เป็นกำขึ้นหลักชูบันเซย์แต่bahwa pi pentelok entah kemud baik ba pi ailat di corruption bahkan nang jur apa corruption kanang jur ki kham yo bor ki kham yo lat ki nong mi khamat ki kham yo lat ki nong trai ban chu ong do kham tam ki nong trai pai ba no ki kham yo lat se ban
pentelot syusyu kan ban buri syusyu ike ban penakam syusyu bakla syusyu ike pisah pilan kabadai ka hok man yo pai ba tikini ki amendment lai tadi belalong nak kalian jong ka kongres hi ong ba kamna ban mut ka khlam dan kata ka jimut kum kata ketika jimut sisa jong ka RTI kedai bet ba kumnu ban te lakam banum ailat yaki department repair banum ailat yaki minister repair banum ailat yaki MLA repair kinian bakla te kumenta ko bakalong hi menta ni syusngo khia jimut ban super khat namar ba kat ba ni phai kalong lik ni kena kenal ko tu ka PM Care Fund ke bapeni ke por Covid ya ke tu ke PM Care Fund ru por baki kili ke bro ke pisah kan no ki yo long file ki RTI ki te ki RTI activist ma si ai ke pendut ke pisah UPM ne Prime Minister hi umlong obligated ban juba ki ong bai baka de personal unle be ka boman te kan niat bet te ka tu ke penwan ra ke jingma ke demokrasi kan te fina kan mau biang ke por Covid mo kat nomor ki brio ki jingkili basup hai jingkili basukli baik kat nomor ki brio ki khat no nomor ba ke mio access ka ka oksigen ka pol ki dan kam ka sarkar la asnan kumi kita ki jingkili ki balong lesi ba dan kam ha ban su thu ka witness jong ka health department jong ke ndai ka sarkar kam a juga satya dia tu te ka shilong ba ka puri te ka pengi ba ka RTI suki kat nang mi ki senam bijo ba kala nang tulat ke tengi nak po kongres ni kadiman jungi kalong betang tak kadiman ko banikong kalong ba how to arhajar khat khandai por baki amen ni RTI act na thalai ka tu demand reverse ki commissioner jong ki commissions jong ka dika state information commission ke na jong ka CIC na SIC kumi gitu ngathalai mde ke ban de musliah na kalian ka sarkar kitu ki dibenya autonomous bet ki diban long be hata ko kin serve be katam katulop ka bala ayaki ka David Yuban ka jing thungkam ni kitu ru mde ba ong ban jet ka sarkar ka commission ka dibenya parallel ka dibenya ka kom ka dibenya maka hooi ngam ong ba ka executive kam la bandan mde ka an ban le don bor kum bele anta kum ba kalong matang ipet ba babon hi ki commissioner kila shu ha be ha kti jong sarkar tele si kila long kilang ko mo kat ba ong ka sarkar kin hable ka petlat sisai ka RTI mo te ka baar kin iong ba ya ka tu ka personal data ka bathep ka tu ka DPDP act mo ka protection of digital personal data protection act te ya ka tu ka DPDP act ru ngisngo ba ngin hab ya amend yang itu dan kami ka sarkar bukan pek kampanya perke jing demand jong ka sarkar jong ka kongres ka dei ba amend yang itu namar bakum ba kalong matangi chukni juong bakum ba ka jingmut kum kata ka jing mudur bijing perkhat jong ka kongres kum luan penya ya kani ka RTI ka ayat siwa pakla dapat seki vacancies mencuong no babon hi ki kini ki commissions wat hami haliaru hadu sausan banai ki klam tap mai ki pelai dek untuk tapi napai UCIC di menta la si banai tam napo Central Information Commissioner hadu mentar tempat tap kam jika kapeni ba kim kam sim khiate ka department ka balalong very important na menta ka transparency kadi ke ige department ba babon sin kila hensting so babon ki state ru ki backlog ki bon ho ja mai ngaliang among e ki dan ki backlog tamo ka jingker pa jungi ka sarkar bala adang bon menta ka nami usnan kila bon ba ki RTI activist wadang ni mai ngaliang ru ki file te kila khamnang ka mde shu ko ba file menchua ka ki bon ki na ki activist ka structure kumno ban file ka RTI ru kila nang takati ka kamram ho ngam ong ba ka nakaliang ka SIC ki club pemi nang manhagani kidang pemi ka buklet ka wai baki sam na manta ki pat ba nang baki suthu umno man file ka RTI ka biang kita ka step ru nei habakut pat ka jingkwa jungi ka lomba nang ni siya kapan ngim kwa bakandon ka backlog te la don mano ba file ka RTI ya kitu ki information fidi ban ai kata ka stipulated time ka blabu la de ka sarkar but kata ka information kam dei ban ya kam bakla ke kum bakipan ho fidi ban juma tam basulong no de ban ai la piang kin bakata ka democratic right jong pa pa unya chakman but ni scam jing mod ba dalong sa kumno ru ni de ban yang ban yami chakman ban yakran chapang ni ka RTI namar ba ka de ke ba kam long important yani ka state jong hidu